Unong alam ka seng Nyautrap Youth Council HYC ba Roy Kupar Sinram ulaya thu shikinong tho khubor ha ka lai phau tarek naitung ba ya hab jingmut satya ya ka jingkam jong uba AL-HEC Menteri Ketenat Fisheries ba ka Meghalaya Resident Safety and Security Act 2000 khanriu kala biang bat kala khamha ban ya ka inner line permit ILP ban yada yakinong shong shnong ka jilla uba Roy Kupar ulaong na kajing kia halor kani kajing kran jong uba hek ulami syakmat ban persha ya kani kajing ong jong uba hek ula kadau ru ke MRSSA kamdon ka kendon ban te la kam ya kajing rung jingmi jong kibar jela ula kentu ya uba hek ban pensyai halor kani kapang tang kata uba Roy Kupar ula ong uba hek ula long uwei na kinong mi khmat ki bala menjur ya ka resolution haus 6,000 khat khandai ban pentrekam ya ka ILP ha Meghalaya ula lengo da ka baong uba hek ha ka jaka ban penbor ya ka sorkar ban pentrekam no ya ka ILP menta uthe peja pan ban ya ka ula penkun ka jingkot ni ka jing ai kubor ni ka pon na kalyang dok seng galong ba kum ka wi ni ki seng ka ba ngi jukren na ka por sa ka por ba ngi dawal na ka sorkar ba kum ka jelahi ngi la don kam kerki ban don ki an ki banyada samtam ka jing rung kertep jong ki menderi yani kita gi brio ki bana sabar sa ni ka jela ka jong ni la kalong gi brio na ki wei pat ki jela la ne ki boan kamtam na ki wei pat kiri hading kitu gi jingja ki belajar kamtam ka thma padeng ki India ba Pakistan bukum ju ru kani ki jingja ka jing bom shong suk shong shinga yang te po Bangladesh nam ta ki mi sa kani ka jing kendang dia ki mender ba ki nong sa be an ha po Assam kum ka jela ni so thu bangilong ka jela ka ba ki jingkhang bi jong ka ki pli rang khang gimdon gelu kanu ka an tu bate la kam ya ka jing rung jing mi jong ki brio sha ka ni ka jela ka jong ni hoi wala na kalyang jong ni kum ka seng bat ka kanhun ka bang ya don lang bat ki we pat ki par seng balang ni ju pelong ni ka jing khanra na ka por sa ka por ban lap ki brio ki bang ni suba ki mdei ki nong India ba kum juru ki brio ki berung ha ka ni ka jela ka jong ni klem ki kot ki slag ba biang Andre hakum kani ka por ka ba ka jalahi pro ka we kamtam ngi kum ki khot ka jat rio mentala kat no paut lagi snam ngila dawa ya ki an kum ka ILP ban pentrikam kani ka jala ka jongi ningim shim la yu i ya kata ka ya nu so ban yu i ba ka sorkar jala la ni ka sorkar India kan wanra ki ba kum kita ki an ki ban te la kam ya ka jingrung jingmi jong ki bri ki bana ba ningi sosi ban ong pat bangin yu i ba kidon ki minister jong ka jela ka jongi ki don ki amili jong kala ka jela ka jongi ki bakren ha kini ki singi ki boong ba kata ka MRSSC arja khat riu ka de ka an ka bala ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki bri na ba ngi i ka jingkren jong iba AL-HEC menden ka singi ibala ong ba kumwe ni ki minister jong ka sorkar Meghalaya ka jongi ong ba ka MRSSC ka de kata ka don ya kita ki kendon lani ka de kata ka an ka bala ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki bri hakani ka jela ka jongi kum ka seng habangi yo snow bangi yo i kani ka jingkren jongi ba AL-HEC ba jong ki wei ru ngi ngin la ban perkhan ba hakanu ka dur ba AL-HEC i ong ba ka MRSSC aja khat riu kan la ban te lakam lani ban perkheng ya ka jingrung jingmi jong ki brio nabar ka jela syakani ka jela ka jongi namar ngila puli ya ka MRSSC aja khat riu na du pasdang hadu bekut kamdon ka weru kentien ka batho ka MRSSC aja khat riu ka buang ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio ki banapa tingim sotho ba AL-HEC ikren ya ka MRSSC ka bokum no kata ka ko beningkong ka jingkali ka mangikwa ban kali ba hek bat la dai la ban ai la ni ban sotho yangi ba ha ai la tho ba ka MRSSC aja khat riu ka la ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio ki banapa ngin da snow kemen sibun ya dekat kum ka jing sotho ka jongi bat kat kum ka jing tip ka jongi ya ka bangila puli ya kani ka an MRSSC arja khat riu ngi tip shai ba kamdon kanu ka bentala ni kamdon kanu kentien ka boong ba ka MRSSC arja khat riu kan la ban te la kam ya ka jingrung jingmi jong ki bri ki mana ba pi ya iba AL-HEC ba kum juru ya gitu baro ki boong ba ka MRSSC arja khat riu ka de ka an ka bala ban te la kam ya ka jingrung jingmi jong ki bri ki bana ba ngi kwa ban kentu ki ba puli shwa ya ka an arja khat riu puli bahaya ka an arja khat riu na du basdang hadu bakut bat sabatai kan bakata MRSSC arja khat riu kala ni am bante la kam ya ka jingrung jingmi jong ki bri ka berapa balai ni ong ya kan dia na marba la dingi kan ma
House name arja arpo kadon kuwi ka PIL number khat lai jong snem arja arpo kabala file de ki katu kan ingut ki brio hapo high court but hakata ka PIL kini ginong file kila challenge lani kila challenge ya ki benta ki baka sarkar ka bu ya ki tu ki entry exit point lani kita ki facilitation center ki boang kat kum ko section khat nyo bat khat ra jong ka an arja khat ndre bon dala poi hapo kod hapor bal ayat kanika kila challenge ya ki benta ki baka sarkar ka bu ya ki tu ki entry exit point lani kita ki facilitation center ki boang kat kum ko section khat nyo bat khat ra jong ka an arja khat ndre bon dala poi hapo kod hapor bal ayat kanika ka PIL arja arpo Mti mangi bakren uchir sekretari jong ka sarkar jela hakapor bu file ya ka report hapo high court lembak affidavit ka jong u habaka court ka kali baka ka kamram jong kini ki facilitation center lani kita ki jaka room jakami kat kum ka an jong snem aja khatre ong baki ka kamram ban bu ya kini ki facilitation center kadai na kabanta ban verify ki tenants kamut ya kinong shongwan but kabaa ka kamram jong kini ki facilitation center kalong ban tip ban tip ya ki brio ki barung sa kajala laki don ni ya kataka criminal records ka jongki kidai tang artli ki bentang ki boong ba labu khnang kini ki facilitation center kawai ban verify ki tenants ya kumut ki nong shongwai kabaar ban tip ya la ubri barung sa kini kajala ka jongi udon criminal records ni la ne udon kata ban tip ya ki brio ki bakumnu ki barung sa kini kajala ka jongi om shimla ong ba kini facilitation center kini ki jaka ki ban perking ya ka jengrong jingmi jong ki brio na kawai pat kajala sya kani kajala ka jongi mdei tang kata hapor bayat hi kani ka kies ka kajala me halia ka nyotri u December aja arhuai hapo kod kila submit ya kawai ka notification ban ong ba ya kini ki facilitation center ki bodon hapo umroy hapo umling hapo umroy airport ba hapo mandi pathar railway station la IT no sya ka health department sya ka tanak ka kod ka khia ban penkala ya ki kum kita ki screening center na kabenta ukka jingpang COVID-19 kaumut ba ki facilitation center ya ki balakam ba ki di jaka ki ban perking lani ki ban check ya kata jingrung jingmi jong ki brio ki ban abar sa kani jala ka jongi lapan kalano hakan nyotrik December arja arpo da ka ba IT no ikini facilitation center sya ka health department na ka banta ban screen lani ban toket banya ya ki brio ki barung sa kani jala ka jongi la ki don jingpang COVID ni tadi tang kata ka kamram jong ki facilitation center kat kum ka notification jong December nyotrik jong snem arja arpo but ya kani kita hapo high court bo andala poi hapo high court hadir baka court kalai iba ka jingmut jong ini facilitation center kamdei ban perking ka jingrung jingmi jong kibrion re ka debit tang ban check it la kibrio barum sya ka jala ka jongi udon ka jingpang covid ka kut no kani ka PIL ka bomut baka sarkar jelahi ka krensha baki facilitation center ya kibala shna ya kibala la ban shna la ne ban bu lomba ka an jong snem aja khatriu kimdei na kabanta ban check la ne ban regulate la ne ban perking ka jingrung jingmi jong brio banaba regidei tang ban verify la ne ban sothu ya ki nong shongwai na kabanta ban sothu ya kata ka jingrung ya kita gibrio la ki don criminal records ni am hadin pak ki kalano house nem aja arpo hanyo tri December na kaboong baik ini facilitation center jaka bikin le atau verification ni kita nen lane bikin le bantip laki dan criminal record ni ya kini facilitation center lapan kalano tangkum kita ki screening center nak bentau COVID-19 bat ngitep boro hadin muslim arja arkuai arkuar mdon shu COVID ja ayu kini facilitation center mata kabadan umling la syusa yingja kabadan cikwi jaka la syusa yingja namar bakim don ya kabor katkum ka anjong snap aja khandriu bakin check lane bakin perking ka jingrung jingmi jong kibriu kaumut ba ka anjong snap aja khandriu kam shimla aibor ya ka sarkar jela kam shimla aibor ya ka tanat ya kinu tanat jong sarkar jela bakin perking ya ka jingrung jingmi jong kibriu nakoi ka jela syakri ka jela ka jongi te halor ka nong rim ba iba hek bat kiwei pat kibriu bat kiwei pat ki minister ki meli ki jongi kin yeng ka nong rim baka anjong snem aja khandriu lani ke amara sesi aja khandriu kandai ka an kabala bentek lakam ya ka jingrung jingmi lani ban perking ya ka jingrung jingmi jong kibri ke ba kata kadi ke ba ngikwa ban keli ya iba hek bat yikitu giwe kiba yem kata kanong na kalian jong kaseng ni snothu ba baka amara sesi aja khandriu kumba kalong mentahi
kadai kaan kadai sa kata ka wei pat kaan ka ban regulate la ne ka ban penyak be ya renti ya ka tendency ka ni ka jala ka jong tendency ka mut ya ki nong shong wai ni ka jala hab ong nong shong wai kamut tang yu khar ubawan na ki wei pat ki jala kamut ya ubri ubawan ubar jala ubawan ni ki jala ndai ki regulate ru ya ki nong shong wai ki badai na ka jala ka jong ni kamut bala dadon ujong yu ubawan na west castles un sa yeng wai shalong uhab banyak yang ba ki proses ki badon lani ki kendon ki badon hapok jang ni kaan ti kumnung in la ban ong ba ni kaan jong snam aja khat riu kan de kaan ke bala ban te lakam kham tam e ya ka influx hakani ka jala ka jong ban nakaliang jong ka seng ni kren na ka basai bat ni ong ru da ka basai ya ibahek ba ki wei pat ki minister ki MLA ki jong i ba kim dei ban pun so tho baklan ya upat ba nong shong snong jong ka jala kham tam e yang i kum ka jat ben riu ban ong baka amara sesi aja khat riu kan la ban yada yangi naka jingrum jingmi jongki mender hakni gari ke jongi bat kalenti hi baka jing dawa baka jing trang baka jing anglu jongi kum gajat ben riu kadai hi bade ban wanra ya kaan kum ka LP knang ban la ban te lakam ya kani ke jingrum jingmi jongki beriu na ba bat nakalian jong kaseng ni yeng da ka basat ni yeng scam ka nongrem ban ong baka amara sesi aja khat riu kadai kaan ke bom don banyat kadai ka toothless lo ka bangila kren na ka por sa ka por ka bomdan kinu kendon ki bala mante la ka me ka jing jingmi jo ki mender hakani ga ri ga jongi bat ni dawa baka sarkar Meghalaya bat ya baro ki MLA baro nriu kungut ki MLA ki badan hakani ka session ka bomenta hapo indor bar thau an ka jala baki di ban lei e no mardor bat kelum lang kum ka we ka sur hapo ka indor bar thau an ka jala ban penbor ka sarkar India baka day ban pediang ya ka resolution ya ka baka yeng do bar thawan jo ka jala ka lepas lani kala menjur ka khandai trip Desember jong snam aja khandai ban ong bagi day ban pentri kam no ya ka LP lat na ka LP kaya mara se si hidala di jong snam aja khat riu kan nom la ban tel kam ya ka jingrung jingmi jong ki brio ni ka jala ka jong ni kata ka khubor ka bangi kwa ban pha sa ka sarkar jala ka kumjuru khantam ya iba hek bani kitu ki we ki minister ba ki MLA ki ba dang yen ki badang penksan hadu kan ni khlemat ka bumenta ban ong ba kaya mara se si aja khat riu kan la ban tel kam ya ka jingrung jingmi jong ki brio ki mana ba sa ni ka jala ka jong